Kublai pi baro section part ngap diang sungha yupi shakane ka way part ka video bat nganget scam ba bona preng jong pi shwa pin boy shakane ka video le I part ya ka way ka video ka badang kong ka babatai shpangka doubt and rai ka penlong ban kia ka jingkhia hapo jong ka met de menta bade kalong ba nganam ai pi tang kita ki jing ki ba wan lam hapo ka met jong pi handrai ngan share lang ya pi ru bade kumno ba fin pen bet ban pen biang bade ya kini ki jing ngan sipen kan mau biang ya pi ka daw tan rai ka pelong ban kio ka jing khia hapo jong ka met ka dei ba ka jing bom tri kam pha Oliver ka ba ar slow ka metabolism ka balai ka dei ka jing bom tliat ba ki jing ba ka ba sa ka dei ka jing bom balance kini ki hormones bat ka bakhat do ka dei ka jing bom biang ka thia ka dam ka jing stress palat de menta bade ya ngin ya bade kita ki benta kumno ban fix kini iwai pa iwai ka ban kong haba Oliver sungi tre kam pha uniele ban pelang no ini klein hapo jong kamet khamtam ha kini ki area jong ka kpo te kumno ban pen bet bat pen biang ka ru kom tre kam jong Oliver ka ban kong ha por man step por thli kpo fla ban di bha kani ka saat ka ba ar bade fla ban bam bha kini kin ja jhur kum une u ka jor ubet bat kini kinja jhur jarngam kabalai bade yele ban kia ne kini ki bam fast food ki processed food ki junk food kini ka kia ru kabasau bade fila ban bam kini kinja jhur kum une u kinja kan bat tu kum une u moringa bat une u milk testel kini ki kinja herbs ki ban yarap ha na ka banta jong une u liver kabaar kade ke jing suki kamet jongi ban pendan kam kini ki jing bam suki kini ki klen kila ban lang hapo jong kamet kila roban pen kia kini ka jing kia de kumno ban pen bet bat pen biang pat ya kani ka ban kong yele ban bam bhai kini kinja proteins kum kini kinja dal ka peleng ka dok kha bat kini kinja nuts ru ka baar hadin me fila de bam shupau khat sat minute kum to yele ban yai ka balai bat de haba fila thangan yele ban nimsha thangan bat penbiang ru kapor bam kapor di ka jong pi ka basau bat de yele ban khi ban ksar ka met jong pi ka de ka jing bom teliat bhai kini ki jing bam hapo de kini ki jaklia kini ki klen kin yele no de ban lang hapo kan pelong ru ya u prio ba un kio kani ka jing khia de kumnu bat de ban fix ban pen bet bat penbiang ya kani ka ban kong haba fi bam ki jing bam yele ban kha bha ka ba ar bat de yele ban kiar ban bam palat hadin be fila thangan bat fim deiru ban thia marsin deb bang kabalai bade fila ban di ini kinja tolsi ini fennel seed fila ban bam ru ni u seing fila ban shat ban thanam kum tu sedi pat ekatuka de namar wa filong ek po set po dap po tu de haba fimla bhare ka snia jong pi ban teliat kini ki jing bam fla ban di kini ka ka ba kham khluit kum tu tamba di no pade khndiat ka ba saw pade ka de ki jing bom balance ba kini ki hormones kan penlong no ban ki ka jing khia de kum no pade ban pen vet bat pen biang kini ka ban kong yele ban kiar kini ki jing bam ki belong thiang pala bat kini ki white carbs ka ba ar pade yele ban balance kini ki jing bam kum proteins fats bat kini kinja fiber ka balai pade yele ban exercise ru kani rab ha na bata jong kini ki hormones ti kabasau pade fla ban bam ru kini kinja seeds kum flax seeds pumpkin seed kini ki jhor pade kum ukubi bat une u broccoli kabasan pade kadai ka jing bom biang ka thia kadam bat ka jing stress ne khuslai palat to kum no ban fix ban pen biang ya kani pade ka banang kong yele ban thia biang po la kum no nyau ne phra kanta fidai ban biang ka thia kabaar pade yele ban avoid yele ban peduna no ban page phone shikanta shwa ba finthia kabalai pade de du pila ban le kane deep breathing ru lane kine ki meditation 4 minute shwa ba fin thia kabasau pade pila ban di kine kinja green tea ne kine ki tulsi kine rap ban pen thanda ka me jong phi finyo ru ban thia ba bat banta ngan ya tho ye phi kita ki daily habits ki jing pen milen ki ba man kasni biara ban penduna e klein hapo naturally but kita ki long hakapon man step kapor tilik po yele bandi bha kaneka saat de bamru hakapor wa fifi thangan kabalai bade yat kumba khatsan lani lai pho minute haka shisni kabasau bade yele ban biang kaneka thia kadam kabasan kabalong kabakhat do bat kabakong santam kalong yaisha ka jingko jingkhia ka simpol
telata fila kwa ban kendo markhamat bat yo ru ke consultation fila ban message shanga